Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ki samla ka jilla hapo ka jingelam uba Samuel Hasha ubade president ka All Meghalaya Muay Thai Association kilayo banwan ra burom ya ka jilla da ka bakilayo ban Korea artli kitak maksiar kawe katak marupa bat kawe katak marnong ha ka jingele kai ka balalong ha kanong ba Impal ha Manipur Kabala khot ka Sangai Festival bat ka third amateur championship kabala sedang naduk ka arpu praterik haduk ka lai pau terik unai wing arajar arpau ar hagani ka jinge le kai lawan yeshim bentaru de kinong le kai ka ri Thailand bat kumju ru kinong India ki samla ki bala yo ye kini ki khusnam kilong ushan bor korba ubala yo ya katak maksiar ukordo renja ubala yo katak maksiar Royal San Lapang ubalayo ra ya katak marupa bad ulab yang taubri ubalayo da katak marnong ba Samuel ulapan pau ka jingsngo komen begini ki samla kilayo banwan ra buram ya ka jella ula ongru bakani kamde shu ka sin ka baningkong ba ka Meghalaya Muay Thai Association kalawan ra buram ya ka jella henrei kat ka bakilet ban ya shim benta kim juwan thali henrei ki wan ra ru de kitak ma jingjom Jai Hasha Nadi President jong ka All Meghalaya Muay Thai Association. Ngala seng ya ka All Meghalaya Muay Thai Association nadu usnem khat arhajar khandru bat how to usnem ro ngila wan ra adu khat khandai league medals but kane ka sin ka bamanta yo ka invitation na ka Manipur na po kane ka Manipur Muay Thai Association kadon kaneka Shanghai Festival ka Shanghai Festival ka balong hapon nong ba Impal nadu arpo pratarik hadu lai potarik ki don ro atat ya kaneka third amateur Muay Thai championship ka bala pelong hapon nong ba Impal bat ka bala shimbanta tang da India bat ka Thailand ti ngilayo ya ka invitation lengbau ni President joka Muay Thai Association joka Manipur Mr. TM Rajan bat uneu Mr. Mudassir Shah kila invite ya ka Meghalaya ru man ya simentalang ha ketika championship bat kane gade ka sin ka banangkong bangi late ban ya simenta ha ketika Shanghai Festival ka bala pelong da ka government of Manipur bat ya kane ka amateur Muay Thai pat kadi kasin ka balai ba ka Muay Thai Association jong Manipur kila pelong ya ka championship bat menta usnem hakijing alam ka jong President Samuel Hasha ti nilayo ban yele kai nakaleng jong ngi nilaitan kisin rang sudah hi nakaleng jong shan bor kurba saupusan hadu san phuai kategori layo ya ka gold medal batu kordo renja saupusan hadu saupupra gold medal batu Royal San Lapang saupupra san phuai PG kategori silver medal bat labiang taubri 68 to 71 kg layo ka bronze medal tinga ai publish bun kini ki khna jongi napo Meghalaya balai simbenta sirham hak te kasngi bat lala manwanra ru ya kaneka ka buram ka bakraw na ka benta ka jella ka jongi kaneka mrishu baka All Meghalaya Muay Thai Association ka wanra tang menta hendrai la bunsin ni wanra ka medals na ka benta ka jella ka jongi te kaneka long ka buram ka bakraw ya ka jella Meghalaya ba chisin bangi lek hakino kino ki championship i klam wan kti suda hendrai ni wanra ya ka buram na ka benta ka jella ka jongi dengan ai kuble shibon ekini ki player ki jongi i karman skam manang na sha khama ki player ki jongi etsa yo ban leile kai bang hakir insan ba pher bat ki karman skam ba ki treshi tom ba shu nang na sha khama te nakaleng ka jongaru ngala treshi tom ba ban hi kai ki mid labar sni ban ngala treshi tom ho ni kram shong thai ki khna ki jongi ro te mdei tangka neka Muay Thai Andre wat ha ka kickboxing ro ni lawan ra shibun ki medals te kane ka buram ka bakraw ya ka jella ka jongi